Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka All Primary School Teachers Association hagstep jong ka arpu atri unailar hajar arpusan kalapenong ik jing Ïaid Paidbah ni ka rally ban penpau ik jing persya ik puli puthi ka sorka jela halor ki babun kimat kani ki jing Ïaid Paidbah ki Nonghikai kila sedang na do na jail road ter bat ban penkut hadu kafling hagini jing Ïaid Paidbah la saki bada ki spangut ki Nonghikai APSTA ki bawan banis nok tilang bekentup na ki district beper Dari